Te nasukwa banong kandiat ba? Self-sufficient comes from self-courage. Te bangin dap ngin biang hilajong, bangin ngin bit ngin biang hilajong, ni bangin long kita kibriu kiba ngimdon kam bansyania hanu hanuru kalong naladehi kebarkong santam kalong bangide bandon ya kajing slur naladehi om nakiwepat bangin yo ya kata kajing slur kata kadi ke kebanga ngala syem ha kajing ya lemti jonga nadu ba ngala he lasan bat ngalami perthei ha kapuli kaputhi kayat kayeng hakikam kijam nga travel lani ngayat marwe ngalit marwe ngawan marwe na Assam sya Shillong na Shillong sya Assam bat sya Delhi sya Kolkata kumta ting haman ba ki jaka ki banga day banlet ki banga ngahap ban poy na marki kam ki jonga ngasnguthu bangamla ban yalam yanu bat ba ki briuru kimla bandon bat nga bat kimla ban panle ka kam jonga man kasngi man kapor parladanga hap ban travel kum sya ki far distance places kum sya Assam na Assam ro ngandang hable chu sya ki wedi ki district kum ha ka Hojai district ka bang lalong teng kum u English trainer bat ka spoken English teacher ti man kapor ngan hapwan ngan hablet na Shillong syata bat na Hojai sya ni ngasuthu ba onom don ki briu ki bala ban pelat por yang ha ka shisngi ban likbu bat ban wan shaw yang kamlong ka basuk ka jinglut ru kanlong ka bahe ba ngin hap ban penlut ru ya unong let unong wan lang bat ngi ti uban tre uban let ban wan lang bat ngi ru kanlong ka bae ba tina kata kadaw ngayo ya kajing slur naladehi kajing slur ka bawan ong yanuru ngan lehi ngan yadhi ngan lehi bat nga scam bangan sapoy hi sya kata ka jaka ka bangadi ban poy namar ba nga klem thumu ban let ya kanu pat ka we ka kam handre nga thumu hi ban let na ka banta ka jing bah na ka banta ka lawe na ka banta ki jing don kam hi ki jonga shimet Hidup porka pirang don haka karta ka bakat no pila sedang man ya independently. Nga nadu bangala adep ya ka kelas 10 kata haus nem hajar pra ngadep ya ka kelas 10 ngala sedang ban yad ban yeng hi bat ngala bun ngala mat shibun ki ha ka jing yade bat ki briu khamtam e habang yad ni yang sya surok ki bun ki ban keli balai phimwan yalam briu balai phiwan marwe phimlong banwan kumni marwe ngubhawan yalam lang yanu kajubab jonga ya kibru kalong ba em ngasnguthu bangala banwan marwe nagata kadaw nga poisya ni hi marwe te ngamlele te tingting ayo iba ngasngo ba ki long kimlong helpful hanre ka jinglong jungki kalong ba ki kishu isen hanre ka mensim yarap kamdon te ha kabakut nga hap bansi nga hap ong ki it's okay I can do by myself I can go by myself ngala ban lehi te phila ban nang ya cha khamat kam lele and kiro ngasnguthu ki don kam ki so much of awareness that should be created especially by the government of persons with disabilities kum ki social welfare department and other departments ki bakpe ki persons with disabilities hakapor bangale MA ru ha nehu ngalit ya ka English hi hapo nehu ki ong yang beli kumno piwan hi wat na po nehu ru ki keli yang kinong hikai ba ladangi ai admission nya fee ban le MA hang ni kumno kayat kayeng jong phi kumno phinwan kumno phinleg kanom long ka basuk ya phi kumno phin puli kumno phin tho kumno phin appear ki exams jong phi baro namar ba kitip ba that was the time where I was the first woman with visually impairment ban yakun ya kata ka masters level hapo ka haka regular university te ubala amat chwa ukhambun hi kijing but ubawan na din hi kalong ba ulayo ya kanuksa but everything is not so difficult for them te ngala yalam na khmat ban mat kita kijing nagata kadaw manta ki we ki bahadian jonga ngayo i kila khamsuk ki bru kila khamlong aware namar ba kila yo i bangala ban pas na klempep class attendance jonga ki biang ngawan na lat khra sha nehu slap ru ngam salia le ru ngam salia lada
like no satang ladang apang nga si tom ngamla si siya ban len Henry ka nehu kala provide ka bus yang ibangin len ngam don problem kala bu bi hadu has stoppage here bit nang tu yat bi hi shadu department, and after all the community has understood me ka imlang salang kala sulthu and kila don hi kibriu kiba maki hi daladi ki wan ban yarap nga ngam don kamshu ban approach lani ban panjing yarap na manu perlong nga de iba likin renyau i presiden joganika Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired te manta kasi ka punyu tari Agos nama rajar puar ni penlong yakenika program kaba they get together program on the daily living skill of person with visual impairment on cooking, peeling, walking, kumta terter. Kamut kadai kata ka program ko ba ya kundo lang ha kajing pensu thu pai ba saphang kajing im ber kajing la jongki baka baman kasi nadu ki kam na yinasem ber basaba. Te kam banongkong mata ngakwa ban ai kajing sungu su boleh khamtam nambar ba pula penlai ni bini kundo lang hani kasi te par ba ni yo ro kene kasun benang ba sutenat te ngakwa ro ben aingu ya ki perlo jongi bedi nampo media ki bala pelut khnai ka por jongi ben sim me kene kajing tip halor ki bru baduna dokhan met haki khmat te nga ai khublei ro ban nga dapro da jing songo ya i trying jong kane kayeng ba la sha subha yangi ya kane ka jaka ban pelong ya kane ka program kata ya i kong wajistat kharkongor bat i ba one state rapsang te khublei sibun e nama ka jing rap jong kiro kala pen urlong sisa kane program jongi bakan ja saprang nama la da umde nam ta jong ki kembot ni la dang ilai shawai shar bu manse gmar ya ka hold ne ka chakar habde benwai saka juro kila ya rap ro ngi rang berkumnor kila ya la kila la ban ayengi kita ki jinon kam kum kunca khiu kunca siang berkini kita terter te ki jinrap jong ki ga olong ka khrau hadu kata bad ru hakasi ke banongkong hapor mi pani ne ka jaka kita pen paus ya kata ka mensim jing sokmen pan paus ya kata ka mensim jing sung I haba ki ya kundu kum ya ki perlok ba luna dukhan mede ki khmat haba ki ron kamu jinrap te ngi na kaliang juga seng ngim don e men ay ki de tang kata jing songu ka mamar kaliang bar ngi buru ka jing dowai ka mamar kaliang bo ka jing baha ublei jiku ublei kan budin ya ki rangkap bar ki khuri kiti bar pahin basam khamtam bar kalawe jongki te ko juru ka sakaweru ka jing songu ka bakrau e ikwar ben pau ka ni ka jing songu haliang uni uba kershan ya kan program jongi mentakasi ta bor kuma pele I ni ha habana I ba purba pol mo ide perlo jongi ibaya kundu ban ngihi sarum seneng ha iya wahat mo ila kloi sisa ban kershan ya kata pisah da kamon ke balai lu klem depan bor mana oro bo usung I jengi bo ongru ba kane ke pisah umde mengayo na ine ende kade ke ba uble ku ya nga taru ngaru nga ai sepisia te hak ane ke imlang salang jungi sisa nyar ben ya kendu bar kini ki bru ke bada don sya kata kam sem ban ya raben kentulang iwe ya iwe te ka jing persngau junga si imlang salang ngakwa perso kumni ba balai ngi kwa ban pelong ini ke program ba kumbang itip nadu menswa hakapor ba lalai khamtam por banga long khna kamot ka jing sate ne jing sa khang jing sate mrau kamot ka long lupa nadu nai nasem te kamot lada don kibru badana to khonmet khamtam haki khmat kikimi kpa teng ki tingi ki khun wat ban mi sabaro bat kumda kham ailat ya ki ban ya